Ila keren lu syakhan ke tu Megala Building Other Construction Workers Welfare Board. Kabakali bo department ka ai ya ka tu mensyem snem ni ai san hajar pengka uwe u registered workers. Ngane tu EP kalau bumi. Mensyem snem hadu benai March. Mensyem snem hadu benai March. Kiba register kabangi om kita ki aktif registered workers kabamut ke registration jogi kababit kababian namaria kan ni haban le sisen sisnem haban renew kidon ar posan haja news pa kendai posa ngut ar posan haja news pa kendai posa ngut kini ki registered workers hakane ka MBOCWWB but kapisa kabilala pelak lu syaki mensyem snem kalong arthosan haja news pa kendai posawa kabamut borok kini ki beneficiaries ki balong aktif ki register hakatu kasnem habenai match hadu benai match jong ar hajar artho ki don arthosan hajar news pa ne posawa bat ni pelak kisaru syabaro naki berkata kalau borok arthosan hajar news pa ne posawa claim minus uwelo bat ka among ka bengi pelut na benta jong ni ka boy khat ar pelut prat bendai hajar news pa kabalai kabangapwa ban persyai hamni namari om nadon deki spa deki lakmut ki berregister ngaspa ban om takawe ni ha adiat lembaga rules lembaga ak ka persyai ba kitu ki berregister ki de ban renew sisin sisnem la deki register menta kasngi la shem kum menta kasngi ki ha register ki ha renew lada kim renew kamut ngip ong su ki aktif bat haba ki renew ru kiap siu re podengka ngisim san tengka si benai nak mentak hat ar benai kamut re podengka kin hab ban renew bat ndak la de renew kabamut kalam aktif lada jia kan gunu katum kanika ak kin yo ya kitu ki jingmen toy ki babun serta ki bangamla ban batai lut hangdi dikata kabangakwa ban ong nama ngai ke statement ke jong o bayakan eru ngi klaim siu lani kaneru komba misuse mangine ke sarkar tengah kwa ban keren ke basai hakane ke janbe sngau ba ngatrai maki ki media sngau ba ban pensai pajba ya kani khnam ban numdon kanu ka jing sutu bakla halor ke jing pendon kam jongi ya kani kapisa batru alor ke jing pendon kam jengi ya kani kepada baki registered workers katkum kaan kabaka sarkar India kalapas ni wak siting karu kan mau ba ni hab ya lemba jong ko audit but ko audit ru approved by the chief controller of account dengan mak ban lek keluar ginamla ban ya kumar bat sngau bah ban nundun su kum kini statement ki belong so irresponsible but ki ba pin su kren heavy claim ki abangi kren ege ni kren ningkong hakajing shisha na ni ka hakajing shisha ngam de ke bre ko banut ban ang sentur claim da pule benya claim da research claim da smooth ho but kanong rim jongi bat jong ka tur ka seng jongi ka long bet ban yeng halor ka an ban kren hakajing shisha ka bangi shem nakikot kisla markata kalong ka eka basmu si bai ba prestun ikwa ban yalam baklai pi ban ong ba mangi kum ka seng ila yalam baklai pi kan ye kam de kumta na marba habangi wan chikipat ba ban ai ka RTI ru ka eka ka RTI
Ka RTI ka di ka an, ka bak sarkar ka ay nga pi ban ilum ki kot Islam na ka sarkar. Jing si syawat di ka an RTI ni akun ngar ma ada iwi ha ka to ko por be kun man yo ni ka an. Bang yo lum jing tep nak pai ba. Ni la le shu parliamentary standing committee ban ajing mut bakan long gumnu ni ka an tu. To kata ka di ka we pada ka story. Hendrai ni ka RTI ka long pa atiar ba mangama pi ngila ban segi pa Islam sarkar. Bat ka de ka ba pendon kami ka RTI. Ka bang yo sei yakini ki dokumen. Ka ahli ka sarkar ka to ka list. Syanga. Bat mangingit sa sampai ba. Kam de ka bang isu thang inyo na e kitu ki kerteng inyo na e kitu ki figures. Kitu ki number hantu. Ti kam de kata ka fake news kum ba yong iba. Preston mo wa ya sut khu bakla. Ka nongrim jungi ka de ka jing shisha ka ba nyo lum na ki kot kisla lingba ka RTI ka ba mut ki de ki kot kisla ka ba ai ka sarkar hi shagi. Jibril ke belanang di plasta. Karul ka anya office ngatrai ki de ban tip ha. Bat la kim tip ngatrai Bharat le training apo mati. Ada kim tip le training selamati nang ta sa ai ke kritisise. Nengo ki kamlong ni namar balong kumbang ngi kwa ban penskutu bakla. Ya ki pai ba jong ke jela jadi berkuai. Kamlong ban le enta. Ban mangiru no ko komen gimla ban le enta mo pi. Namar bakani ke deka kamyak ka kamim. Bakani kalong ke bangi train na ka benta. Ke jing mentoi jong ke jela mi kala jong paro kowe. Kalau nggak ikut sungsi ba iba Preston persang dan kentok yang ngasih metro. Yang hana ba imat ngam sungsu ikan. Yang ngade ban lek polis show hak tah mati kan itu ipi mati gede tu kajaka bagi ajing hikai yakini ki officer mo. Lek sing ngade ban chupen tip iba Preston mangade kebreu bala dan ke degree jong kan. Ngalak ju yo scholarship ru ban lek polis sabilan. But ngalaju sim class ro hamati na benta ki officer. Mereka ni kam dei ka eka banginia kan tho iwe ne banginia ban phai kti kini eki bamler. To ye criticize baka MDA man ka bomlong upresto ko bomlong kamle tamba ham fi criticize da jimot der. Ajimot kana bangi gin sim ni ke jimot ki jopi. Rei ba pun om be bangi de tinom tu ki ba bamsap kam tam ki phun na ke ni thma. Ngom ken mau ba kani kamlong kabah. Iong ba hana ngimdi ban syukur no kunto ek sarkar kamtam kapor ka khlam. Kajuba tongai kani kalong ni kedau ya kajing syam kejongi bat kade ka kamram jong sarkar ban pensyai. Mo bat kamtam namal bakade ka por jong ka khlam. Ni hap ban pe ngor. Namal ngim kwa baki para nong song snong jongi kin poi sa kajing yap tangan. Pati na kanika daw, ba, ni kentui ki pat ba ban pentip sangi, hato ki yo si sana em kajing kersa, macam sana. Nama katur kadai kajing ai jingmut ju pat ba. Ti shu iong hana ai jingmut shu, ti ngan ai ta jingmut. Ning kong ba iwei pa iwei, ibriu ibadon kerteng hakatukalis. Pet bahapok kan kata yo kan poi hok katu ka ar hajar sispa tengka kepada kabha jongki lane kasan hajar lada kidai kituki ba register hapoka BOCW nama kitu pasan hajar bon ki ongki kham yo san hajar te sei ka ja te kan raja si hajar kan ja news pa makana ro kadai kajing tu te pet pakan poi kan kapisa ya kitu ki ba pi ong himpat transfer ya kituru pet bahkan poi kan bisa hapo kan kata yo but ya kitu bapi klem pediang ga application pihak aju bang ti ni kentu bat ni ai jingmut kum bapi pan pi bas ngob ha announce shisendan bahkan don biang ka jingkersan ya kitu kiba im dak babelas ni nila ai jingmut ya piru na ibang sei kata kapisa yang shim RR crore nah riu phongut ki MLA kapoi sispa ar hokro sami katu ar laktam kilong yeng kilaban yo kan kajing kersa. Pikwa jingmut shu ngan a shu ki jingmut kata kalong ba menta piong banyak kuni kan ga khlam corona. Namar bagi hospital kila aslai ho ni de banya la se isolate hayeng la dangila iki bamla pila
Kerpat isnong bakin yarap ban bu ki corona care center. Sngob hawat kalat kapisa katingka ban kersan kisnong. Kumno pi expect yaki ban penyat yaki ni expect yaki kena snong kena samla jongi ban le yang pahara hantu ban le yarap hantu klam kanu ke jing kersan. Bat sakawairu ngitip bakadon ke central grant kapa ai yaki ki frontline workers mutak ti betrai hospital batru iki betrai hakishno ki asha ki anganwadi namar kituru ki deki healthcare frontline workers hakani kakhlam bat iki volunteers shnongru ki balai ban pe iki ba quarantine ki la deki frontline workers kajing shisha ka kamram jok sarkar kala dei ban shim kabu ya ka central assistance jong ka insurance ka ba ong ba lada ka don ka aka ka ba snopsi ba kine ki ba ya khun na banta jonga jong phi ki yo corona ba ki du e ga jingem ka long yeng jong ki kan yo e ka insurance money iwe message ba ki pa ki beri ba ki klam yo e ka ne ka pisa tingka kan ne ka de ka documentary evidence Nasu ban kerpat. Lada don tidak mesti do kata nak to yen election. How atula yen election. Kenapa tunjuk ba hilak ban sekri bahai ba. But come day ka bansuya kan tho pi kan tho e nga kan tho e pi ong nga sa le ka election arko lai yin sia pe ya kata ndre ka bamenta ka ning kong e khilik pe kim num yap thangan ki bre pat sa shi sim kan ma bangi day ki nong song snong ha ka jela ha ka ri ka bale ka demokrasi pat manga bat barok ni don hok ban kentu kamtam sa ki minister PP kumim minister labor kacing ba akhli ka de happy bat ladang isngo ba kam biang ker kontrak kam ni don hok on ong ep ban hiar shuki bat sngo ba ong what ya kitu ki ba advice ep kitu ki babu kitu ki bureaucrats ba kimnum advice bakla namar kane kade ka kam kam yap jong pai ba Timlah ban om ki resign. Timlah ban om ki man e ki bom treka. Hakum kan ka pandemi. Ngai i ya ki trestom boro anu phomot ke mali. Laka jom sansi. Ngai i ki MDC ki bi tre. Ngai i ki sen balang di bakher ki treka. Ngai i ki sen balang di bakher ki treka. Nama bakani ka bani im menta kalau gejing im ka ba ma ong ye pi ka klam ka bi se thei ya du barata. Ngim don por ban ya ai ki fake news. Sego bahawat ya snap ki fake news. Ngim don por ban batai pi ka bom de. Nengau pi don por hang ne ya ka ban ya te. Namar ba ka ba komsan e ka jing im jongi. I don kamsa. Ya ka kot ka khia jingi ka don kamsa. Khnam bangin lai na ka jing her to a jong de uknyang jing pam. Ti kam de kata ka fake news kum ba yong ni ba preston mo wa ya sung thu bakla tingi khmik lenti bakani ka hok chak pat ba hapo kani kata yo kin yo ye kani ka bala kulari ki but sashi sen pat ba ngi di ban kan mau bakani ka de ka jing job jong ki pat ba ladangim keren ladangim pen pau ka jing shisha da shu ngap man kani ka pisa kala ja ngim tip sai ka poi